Kaya badan kam tam haga jingim jong brio. Okay? Kajingat. Fisyong tu syuki fingat yam. Fisyong ni building fingat yam. Sibu barta tien nuat in syong ni building. Ngangat apa piwan rung ni fisyong laga syong fikir laga kiu. Benda ita klam kajingat yang nom la ban em bun ki brio ki ya da kajing bom ngat yam ngai isu long. Pastor. Mengalai kata. Bala ong manore. Belaong ki wei belaong ki breu am sungunget, wasim la sungunget am dan bong na pandasna ni ka yeng pan sayap no. Dan bom tan na snang ni pan sayap no sung dei sia te no na sna su ni ka yeng. Oni sna yeng tanang bas mo sia otonya tei no ke. Dai, dia yeng trap dia yeng building house bang am. Ta ka dei kita. Ingat, kan ka jingat ngem la ban le bang ingat. Ndai sunget biet ba ha. Dan sungai biar belau pun sungai kelak biar sungai nanti menjadi ladero. Kata kecingai kam dia sungai lah kangat. Henry ngahaban dan nongrim boleh ngahaban ngat. Dan sisa na. Tadi kita habangi. Lek kena ngahab lek dah kecingai dia na. Man sungai biar melong. Man sungai lah kangat klem nongrim terlayap. Tadi kita ngahaban ngat kat kum nongrim. Tadi kita ngi kibangat ngahab ngat kat kum nongrim. Amen. Kaya nongrim jungi. Jesus wa no. Uta batay halor mau siang. Uta ulong kom no uta brio. Mulai em uta. Batay halor siap. Taun jot no. Pakababel ko ang kata habangi lo yosno ikaktian ke jong blay babangi le ikaktian ke jong blay. Yosno ikaktian bat ngile. Jesus ong way bu yosno ikaktian jong abu bale ya ka on try u kom brio uba. Bobit poy benang try. Nasi orang kata ada poi biat sebenang fikul marah suka benang ro. Tahu beliau kenya me biat nai rong sini. Namar ba bo biat jam tajaka. Tadi kita kita seti kita biat jorong sebenang. Irong tahu no? Fidi gaya kita start kita biat. Sisha. Tasa. Tadi kita ngihap long kita start. Mesti bershu long klep biat ne ba shu nget biat. Oh kita percaya lagi orang ini kita klep biat. Tam ngidi ba biat try. Mdai bangi di kibiet, enrai kita kibapet angi ki ibiet, tamangim di kibiet. Markim satu, yangi. Mdai babiet ngidi kibasyo jingiet. Amen. Kababel ka ongi kata ong nu breu boyo snow ya ketien bat uba le yaka. Antara ya ukum breu bastat ubalate ya yeng halor umau siang. Tangi pulih ni kapor. Matias kalau nong bat nyau dekat baru saw. Ti mano berok bu yosno gini kitien so ngabar ubale yaking antara ya ukum ubreu ubastat ubalate ya yeng halor umau siang. Ti uslap ulaha berkiwa akilai slay berkil air kilai be bat kilai sho ikata ke yeng te kamshim la kelan no na bala pensyong nong rim yaka halor umau siang. Henry mano ru bu yosno gini kitien so ngabar ubam le yaki ubu yosno bar ubam le antara yaki kum ubreu babiet ubalate ya yeng halor siap. Uslap lahap kiwa akilai slay kilai air kilai be bat kilai sho ita ke yeng te kala kelan maka jing kelan so ita ke yeng kalong ke bakraw. Ngin pule Lukas ro kene ke por nong banrio ke kren ni ke jo. Lukas kalnong ke banrio de khot sa punyo terter. Ke tin so blai ke ong ne Henry balai pi khot yenga atrai bat fim le pen ban ye ki ek ru ki banga ong. Wei baro boan hanga ber bu yosno ke tin jonga bat bale ye kingan pen ia u hano usriem. Ulong kum brio blate ke yeng bat balati bat ubangam jeliu bat ubat seng nong rem halor mau siang. Ti haba la ja ke jing slay ka kala syo gertlep ya kata ke yeng Henry kamla syo ban pen ki ya ka na bala pensyong nong rem ya ka halor u mau siang. Henry utau bi osngau bat ubam le ulong kum ubreu ubalate ya ka yeng halor ke khendau halor ke hang ni gong mene gong hai halor u siap mentang halor khendau di ke jo hi klem nong rem ya kaba ka kala syok gertlep bat kumni ru kala kelon bat kejing jot jong kata ka yeng kala long ka bakra fiasno me ktien jong blai an ka por fiasno am tadeng tau trai kan tu yangi ndai tang mushulong kinong yo sno hendre kinong le ka ktien marka babel ka ong ikatar pulino Jacob iwe arpu ar kong no ti tu long pi kinong le ya ka ktien kiai kinong le ya ka ktien bat tangki nong snow ladang isulong tang kinong yo snow klem ke jingle ngile ayu yela de
Ngisukor no, ialah dia. Man sulong tang inong yo snow, senong kendong si kat ama. Dia mentah tu, pun mentah tu, man high pitch but. Kami lah hatrin lupa long high pitch ba semua malah tu. Kun tu yo snow lek mutelap bet. Wala yo snow kat tar teng kilek kumom yo snow. Bagangai ublay ulakang kata kador teh. Padan. Bau bom yo snow, bau di boleh mutlop teh ka syong jing mai oh. Dan yang doan siang sale ayu pat. Dale bom yo snow. Por mendai semnong gedong am tip. Shua tangi la khot telong hak wan wut. File jaitu wan hayeng tela stang tet tedong. Kamai pa it jing ile bodam mai sai do bel kruet bet. She blew like the feet, caught me full speed. Phim long ban delay ban ong ha 1 2 3 te ha point na word. Mar balai? Basno thu ba blue kai ki lebong. Tadeng ta ha poi word na mar ha bala khat. Bun sin ngi wi shirai ha ba o khat. Ap shuangan saju bab. Shirai kum ta? Bun balai am ta tu pi. Habau khot abshuangan sajubab. Tadeng tang anget babang yo snow ya ketien ka jong blai mdei tang bangin shu yo snow ya ka ringi dir ni nong le ya ka ketien to. Aka jenget jungi ka beneng kong ka long bi ka ketien ka jong blai. Baladang imdan ini ka ketien ka jong blai kamut ngimdan ni ru ha ka jing em. Fidan kam yu ha ka jing em ka jong fees le si ha ka jing don kam man sngi ka fidan kam. Ka fidan kam. Fidan kam nam ya ka ding. Klem gading fin tiu sya kum no. Klem gading fin tiu sum kum no. Klem gading fin thang ngo kano ka jing thang dan kam ya. Nang ta ki bele welding dan kam ya gading. Gas welding ne electric welding dan kam ya gading ka pen ya kanar ka pen bit ya kanar. Lada klem gading ngemla ben le to shubut dorbet. Akapor men sya mendai te ki le kum no. Klem gading. Tadap ki haban wat ya ka lat ka lenti kumno ban pen meding. Mensya dan laitar mensya mendai. Kile amno. Ki shot ki mau, ki tadak mim tu. Ki shot ki mau han ta ki sabuk tu plang tu do da khluit. Tanta ki pen me itu ka ding nang tu namar ka ding ka dei ka bolong ka badan kam ha ka jing em ka jong brio. Ha ka jing don kam ka baman lagas ngi. Tading ta klem ka ding im lam nei. Tading ta ko am no fi baladang im don ya ka ktien jong blai am. Kading tak ketien jong blai ru. Kalam kading in le ayo. Tading ta kading kading ka ketien ka jong blai. Ala jukran ni kata men syang ong ba kidon ki briu ki ba juat ta ka donot. Dakran mentam sngudei ha. Ki ngoi pesto kadai kata kadai. Datan kala jrong ting. Ala wan ha te. Dakran langsung dei ha la nak ni ke kasyong la suwan beta ka donut tiau syaka badai Andre marsmi na tu tak kapoi beng sejuk ka donut you kata donut jeri ka jeri em datan kum tu em udi sungkum belawan bet teh mas pelat kapoi beng haju tadeng ta don ki breu ki badan ya ka donut jeri tadeng ta don kam ya ka ktien jo blai ban thang ya ka jeri. Ya ka jeri ban penjat em la ban tiet do ternam. Pi bom ya ka jeri em do ternam di kelai selang lejong. Kam ki iru kam sma iru. Tadai yang ta ngidon kam ya kading. Don arjat kading mo. Kading man pen bah kading pen sneu. Kading ban thang ya ka do not jungi ban pen peluk ban shet kena makan i jing em jungi. Tadai ta ba i mi shibun ki babas. Habang ngidon ni ka ktien ka jong blai ngidon ni ka ding ka jong blai bagani ka ding ka kren ni ka ding ka jong men sim ba khoi haba udan men sim ba khoi ngila ban syakri. Amen. Kan long jingkar khu ya kita badan langajan. Buyo Aisyah, Aija, jing ba mem nomor balai badan ka ding. Ladang ngim don ni ka ding men sim ba khoi ngim la ban ai eru ino. Wan kai mga sin jo fi fin set kum lo klem gas. Klem ding. Ne klem shola klem renga. Dan ki breu ngila ha ka por lockdown ngili ai jing ba nam tu ho kong sim ni ki jing ba me. Orang apa kemai? Siapa hai? Tahu mokong teh orang arum tencu. Teh kalau kata naik ke bam ke di ai tu
ai dai ai tu khao ai tu pan tu piat klem ka ding le yo bab yam long dei yong na orang apa sih kadai kata tadau tu ba ai khao kan mau ai rengalang bepligin syadak klem rengah dei ya kamu ladon bisa banti rengah ladon bisa tit khao ro dei na tadeng ta haba pi ai jing ba mi ki breu shubu ki ba kerdo kli sha don ding na si yong don pastor ta sai dum dan hap ti rengah don sula don syarak talaram tu pi ani tadeng ta habang idon ya ka ding ka jong blai ngila ban ai jing ba mi ki wei amen pidon ni ka ktien ka jong blai kan ni ka ktien ka ding hapo donot jongi bang ni ka ktien ka ai jing ba ma fio ban shat jing shat kat bo phi man phin ai ki parlok jong phi ki ba it ki ba thon ki jong phi amen ta ka ta ai bang indon ya ka ya ka ding ka ba bha an ka ding ro ka ba sneu ka ding ka pen plo ya ka yeng ka pen ing bar ka pen do nong ba ding ta yo soi tan ro habrat hai ha ka pung ka ding ladang idon ya ka ding ka jong blai ka best kading ke bau blai control ka jing em chungi fi khalmwan kading na beneng man thang no igini ki apostle rei kiding ki ba me kalong bitik tu ka gas ta ba pun me kalong im tu ka me wet kiat am ka flaming tongues of fire kiat kini ki apostle ka singi pentecost kidan ni ka ding ka jong man siam ka me am tu mdei ba me al busuniang mdei ka me tang na khli ka yat dan we shakri jong blai ha ka wi ka por ka ban dwai ki breu dan wi kong ki yong ba pastor penduai lah mingah tu pastor lah duai ong ong belai ong ngabun pula jeng susi jeng kuslai jeng ketang jeng em ni ngam junang yo thiam da lambut bukti tu try ong apsya duai syai ni klisui ni telah kli badan kata jeng ketang jeng susi tetap pastor ong ani sola jeng pikalip ta sola yo kata ong sola makin zaman sim kalip namar da me ke sola am kaskanyut iben syong tangka sula ka tu ka gas ka ba mdon gas ka ba lep untuk gi scan gi boy dadap chat jing chat kum tu lei chat trumbai na chat kutung ai lei sha boy ban tu gas andre ba don ka ding nut hi tu ka scan ye ban song kan nut mar kan ing khong lang tading tau try ong itu pastor vi lep ka ding mesti ba ko je vi ta ka dau gi scan man boy clear jong vi scan ye pastor ka ta ga en jesus si ku sulai kita kejing ele ka wasu iman kelon ila dero namar bebelai baka ding ka jong mesim ka lip habi tading ta believe tip ki breu ki bun problem jing baka ni kli tha ba shuking kli ba shu iman shu yap ler no da ka daw ka long mar bom dan ya ka ding jong mesim bom dan ya khtien jong blai ta ra bun problem ha kli ta ra ai baka ding jong blai kan khale na pi amen baka ding jong blai ka long unlimited kagas kalut no renga lut no mo kalait ro kala ban lip no tiki koi gila ban sniu no re ka ding jong oblai kan om lip na fi amen but pihak ban refuel ya katapat man la ka sngi de gai da ka ktien jong oblai tadei ta ka ktien jong oblai Jeremiah kal nong ba arpulai khol ar kundai kong hatu ka ktien jong kam long mo kum ka ding amen tadei ta to ai bo ma pi fin don ya ka ding jong oblai amen kum no fi don ya ka ding jong oblai Fidon ni way, human sim jong oblai. Fidon ni ka ktien, fidon ni human sim. Fidon ni ka ding ka jong oblai. Puliru nu Jeremiah kalong ba arpo de khot ba khandai. Baladanga ong. Nganom krenshu syapang jong u. Nganom krenshu haga kerting je u. Hang ta tiel don ka donut. Jonga kum ka ding ka wa me. Bala set khop hapo kish ing jonga. Ngalat haj ban kan ngamla shu wong kadon kata keding kata kishing ke jonga bar habang idon human sim ko ngidon ka ding ke jong blai amen bo Jeremiah udon ya ka ding ke jong blai hapo ka donot ke jong amen ka set hapo mas pelat kami ke ding na sentur ndai ba keren da ka ding mya pam ta ba mi da ka ding bitar bet maka ding jong pertai ka lip no da ka ding jong blai ka ba me amen iroi try ka babel ka ong kata
ba u Jeremiah udan ne kading balai udan ne kading na mar ka ktien ke jong blai kong Jeremiah ai khat san khat riu ong ala syam ye ka ktien jong me ban ngala ba mi ki te ka ktien jong me ka long ga ai ka jing kemen bat ga ai ka jing shat kemen ha ka dono jong a bat bala khot ye nga ga ai te ka kerteng jong me tra ki pa amen tading ta habang iyo ai ka ktien jong blai bam ktien ke jong blai habang i bam iyo ai ka ding jong blai ka ding ke jong blai fire for God ngidon ya kata kading bagin syakri utra ladam dan ding kakali klem ding kali petrol ladam dan ding kam start lu la noru kumno me ding la start kam ding cik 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 untuk apa ha ki plug te kan ya kumno de dan petrol pat tading ta ladam dan ding ladam makna petrol kanum start bala da kadon kading ladam dan petrol lu kanum start tading tahap dan lang keketien bala bangidon ne keketien gidan yo mensiam amen tading ta pun kibri kyong utrai ong yang kumta wa jungai gitu kijai breu ong peni kalen nong kata khat utrai ong tading ta kwa benong yefi ya kano ka jing ong jeki breu ba utrai ong kamu ki hab kut bible verse dah ndai tang bala ong yo bakal syukulan no kaniam kurukom na malapun sin ni kasi asy ong katangi kan ma hoi ke baki mendai ki ong ba mendai ong laingut lai jat julong shandur syong na laingut temlang dan shandur ba ong mendai kajing keli kelong hari kasi kamerawan duk meno kami meno kamera siri kasi kita ngapor jong iru dah stamin yo kamera Syun tu yo tu yasikap syun krak teng ba lamis lai fu artli giril gidan lai ande real gidi gidur lai fu artli teng yo to lai po si extra artli da syun hab da tau bahi nama tang baklam la briu satai ka priem satai briu syani teng yo at stengro kalau mlaban le itu gidur mensya Tahu gitu din deh kapor ke jung itu mendai uyo kamera aku menu benong memlong sendur laingut aga juga kapor. Bagata kalau long kerukom teman ta. Laingut ai cici mendai tek juga tak cetai dan jong lo tak arngot datang marui. Kata long ikan mau batai kata. Kakalalong tradition no hangi ki khasi bamlong banle kata. Kasih ngasih orang kata bam julang bambet lem ta bos bambet bet mana April bambet am thọ jakar long thiet jakar long ya thọ long nong kinong le catering dah ni how April tu yang tap scan bom dan si kawai bom dan ini deh bom long deh ilos saya kiu please nai pa ngasih orang dah kakun lem lo pat Beri yang berat no. Dan makai April. Sekarang April dan. Dan berat no efisya. Bomlang dah. Ya thor romlang. Kamu yuk kun rom deh menlang deh na. Tadi kita tradition kita pun. Bahab lek kumta. Bateng kiwan roh haka jing syakri rute. Tadi kita ai bah. Habang ini gimana? Ngim day ban pentam nemen pununa na kata keketian ke jong play amen tadi ta habang aku abanoi fi abangi yo snow ye ke jing ong jong no bo ong try ne bo ong mono happen si sada nam dan keketian jong play amen kababel kalom keding keketian jong play kalom keding dan kam ke jing em ke jongi tadi ta kedon sakawi bo benta ka bangi dan kam ha ke jing em ke jongi dan kam nam ternam snai yang kam ternam long try Lam saat ketit prek ada bom daga keti long men penbet tu kanar ada keti men penbet ya kanar dan kam ban fort suruh tel pi meliam satai ban sna iki white iki mok hiu iki dan kam nu hab bom ternam dalarang idon ni ketien ke jong bleng idon ni ternam baga babel ka ang ketanu Jeremiah kita kalau nong mene ka bar fulai ka khar kunai ka hatu ketien juga kam nom keding hatu ketien juga kam long mo ku ternam Man penuat jin iki mau siang. Amen. Habang idon yu ternam, ndai tam penuat jin tang iki mau siang wat iki ginar gi ba kan anur kapen madan na. Tadi kita habang idon ya keketian ke jong blai, idon ya kapor ke jong blai. Amen. Dan jing kan no kanoru.
Habang ikran dan sidanya kakhtien jong blay, kan no kan pat bat. Fidan problem jim jo fikran na kakhtien jong blay. Amen. Hong jinge akateng Jisu bala kakhtien kata khot tak lenong ko kum ta ya pa. Katu ke jinge kala eran no te ni kadang fikran mo si kapra te ka kapang bat ka pet no te nabi. Tadi tang ong lada pang Suan Pak Duai kamentoy. Lada pang nga ong bay pidon ka no tli ki dekot ki bakran sipang ka sipen kia. Bunsin ki pang nong ka no tli pidon ki dekot sipang sipen kia. Sipen kia. Sipen kia. Sipen kia. Kapasuk bahate. Dak sing snam ju Jisu lapan kia mingi. Tak tarom kan mau ra. Telam kan mau ka tan Pak Duai long hi. Ngim dei ti ki magic baba. Tadi ta ko abanong ifi. Ladang im dan ya kakhtien ke jong blai ka bumut nginom la ban job ike roh ka jing im ke jong i. Tadi ta don jing ngikran ya ka dekat ka bapun prai ta ke jing Ladang i don ya ka jing susi ngwara age dekat bakran sebagai jing keman. Ladang i don ki problem ki bakum no ka Bible em don lut baro agi kentien ki be dai lut agi problem barakat. Maka Bible em kadai kajubau. Amen. Tadi ta lada pidon ya ternam. Kan no kan rung bet. Man sa ya keti Jisu, mat gi kejat Jisu. Spero mgilem no. Shunyan iti prak trai. La ki hab shim do ternam. Mat ki bom. Baka mau to film Passion of Christ tu ternam tu keti ba bom hana ka David jong Mel Gibson. Tu director. Wong bangan badai manga basta na rif try. Spyro mo klem sa daga kti rew sa do ternam. Badai ta kwa bodong Philadelphia yagi jing badai ta ndai tang fini os ngowi ka ktin jo blai henry kan mau ka ktin ka jong blai bat le ru ya ktin jong blai. Kai kita ka le. Ka bomut hap kran ya ktin ka jong blai. Amen. Kran. Mdai ba syukran la ka kran ong la ka ong bun sin ngakan mau si sin ba ngilik bek suit da lek bek suit yam itai bri bu yok suit tepi la isn ai sai. Dah kuai sudah tapi. Lai mentiu poi cak suai poi. Bau peli lada pik kadur la sau lep. Shim sudah kau sensar bom ya bau peli benai ruam. Dan bershim mujab ketaro. Semar mujak suai. Bam dak ning mujab ha. Bunda bela amta. Bapli menai. Makan mau si sin di bek suit. Sisa tan mau yong. Dang bek suit step lek nga ba itai we yam perlok. Li bek suit. Kata ka suit em ka tim dak si pareng sudah. Ni sumun hap skor. Legum no. Ruai jui jaya ai job. Ka pelem. Kata lo kata ro. Ni jaya job. Ong menu kham khlai. La israi tali bang pengatat kedar melang namar ksoi unum pet ka tap makan maaf ya kami kepar don lang tinta kadim dah kasih pareng sudah merkena merkamnang pareng ni lah jang set so rendang balai ruai at kamian. Aduh pada light tak kesuai pat. Aingu iblay. Inta habang idon ya kakhtien jong blay ngikran ya kakhtien jong blay uksuai upat. Amen. Kalau no ka jat kesuai ka jat jingile ka jem ka jong pi ka jat boman ka tieng bai tang ya kakhtien ka jong blay. Amen. Tak dau bom do ternam. Wat ju kren ngai si ai nuk sai ka tang ong ya baulak jong pi bu ai wat jong pa bu ai. Kumne ka chu is ka chu. Tem telang tu em bupli. Try to create nongan pet no. Wangan di show wang. Itanat iskuin da tim mapa. Ni dah sau kerang mapal teni tanat. Tak tahun next day di Kambon. Marbalai bakran dak ketien hi deh. Mudur bit dakran mangakam tu em unsa kalah. Ndi pinle akan balai am dan cimentoy.
Tadi ta kwa menong fi hab bandan ni ka ktien ke jong blai na ba ka ktien jong blai ke long ternam. Bom da ktien jong dom pat sien. Le fi bom si bom pat bet. Amen. Jing ana no bom si bom keren si keren na. Tarau Jisu ang la fi ong yu teu lom ong da ong teu lom dan lom ba ya ka to ke jing ba ya ka lom. Keren ong keren da ka jing ba ya ka no ru tau lom un ki. Un keria. Bon poi se duriau. Makan tap sun keduriau mi isu senan. Amen. Terang hab dan ke ktien ke jong blai mar ke ktien jong blai ka long ru kum ternam. Dan kam ternam yang. Fi dan ternam yang. Ngathai bom di misteri dan kam fi ternam te. Wanong tu mno ro bok li thia. Si ternam na kli te long la byang he. Ulang ru kum atiar. Nena. Dum dan ka wait dum dan sulai ternam dan kli. Toh. Ngidan kam gay nang kong? Kading. Dan kam gay? Ternam. Dan kam wat nyam hayang. Mensyadang ya penmeding dan kam kawat ban tikli itu kikse ay. Sasar mata tip show dan kam na te. Ngas no kawat lam te dan kam hife. Amen. Dalam day wat lam ru tari te dan kam hayang. Ngamong ya tang tari ngidan kam kawat lam ka jong belai. Amen. Maka ktien jong belai kalong gay kawat lam. Kawat lam haba fi berbaya syok. Bom syok lam dan sko lam syar. Ting. Fi ya dah dan kawat lam. Bar hadin bar tang bu benar rendang sak. Tadi kita habang idan ni ktien jong belai idan kawat lam. Hebrew sao dekat bakal arkong. Bak ktien jong belai kalongai kabaim nang ta kabaim kabadon bor bal kabakhamnap ya kano kawat lam arliang serti bat kane kawat lam am kamdei kabashudei kawat lam hendrai kadei ka ktien kabami na ksintur ka jong Jisu tadei hing ta haba pipet ya kadur ka jong Jisu ladang ipet ya kitab jingpen pau kane kalenong ka beningkong hang ni ka dekhot ka bakhat ar ka pen pau ya kadur ka jong Jisu tang puli khat ar ter ka ong kane ke jing yu ipau ke jong u Yohanes u yu Jisu u i gum ne tengala pai ban khmi thu ya kata ka ktien ka balakran hanga ti ha bangala pai ngal i nyau giding penyang syarak siar wala pedeng kita gi di nyau giding penyang syarak yo wei bu kum khu nu breu bala kup jain kup ado ki kjat bal wala pan po gi simpan po siar ha ki jimbon u i no yu Jisu ba la kup jain ado khli jain kup ado ki kjat penpo yang neka sengkai ke jauh, lain neka syadam ke jauh, dah ke neka jimbun ke jauh, naka syadam ke jauh, dah ke kesiar. Nang tak kau sekum long tu, bagi klik jauh, bau senyuk jauh kali, kau munyuk lang berat ubeli. Kat ka, yor. Nang ta, bagi kejat jauh kum kernong berpenai, kum balatang ikih ke lawar ding. Bagi ktien jong u kum ke jing sawa shibun kium. Baula dana ke kti kaman ju nyau ki keluar bat nak sentur jong u kadami nak ai. Kawat lam ba arliang serti banap kami nai. Nak sentur ke jong u. Nak sentur jong u kamut nak sentur ke jong u belai kami kawat lam. Bakane kawat lam kadai ke ktien jong u Jisu. Tadi tangiran kami ke ktien u Jisu bakalong kawat lam. Jisu angkum no. Bom tanda kupu bau breu nem hendai dagai hendai daga ktien baro kabami nak sentur ke jong belai tadi tang idan kanot teliki kitab haga Bible nreu pun reu teliki kitab ngidan haga Bible bat kane kan reu pun reu kadai ke balami naga ktien ke jong belai amen ngasih orang kata ni kijing jarang duk mendai dan kan mangsa duk mentah tu ktien bakren tu itu. Kalau ong yang aku minta teh, ngakan mau. Kalau dung pula di kedua anu cung ngam lah kelat cu. Nadu mendai. Dari bakren ublai pat, mentah yang pulih la len mungkin mau Tadi kita kan mau bano ya ktien jong belai banyak ke ba kibru ki keren Jepang jong fi. Habanging yo sngo ke ktien ke jong belai kamut ke ktien ke jong belai ke deka white lam. Ka white lam ke le you ka defend you pi bal ka white lam ru pila ban offend stem dung you boman da ka ktien jong belai mat ye ke jimpen shoy da ktien jong belai Jisu wan jimpen shoy le am no
Kau jim show one good toy. Once kau toy. Mat kum tu the slow motion lah. Nang nir kadkut, dah nang nir kadkut degi arliang serti dah kamut baru arliang dah kan kawat kanap. Dah kum tu dukut dah kum tu katrikam. Tadi yang tahu try pun dan kam soitan wan ban. Ang jisu la da ma dei kun jong blai ban kalak pu no ikini ki mau. Lah tangan jisu ngalai sngo la pa wi ke po me. Sapu ski sapu mit kam dei besok ah. Tangan sia jisu. Jisu la den ani give me 5 Satan good idea. Ta kelompok kan mau tu me ngan lem ta. Tahu me? Mo nong ngamo we are live mo. Teng soitan wa idea am sung dei deh. Kadang kau abang FM tan belasio idea kamu lah dari lu play ha. Haba pi tengan. Kinwan jing tengan beri teng jing tengan bukan jado ai, wa boleh jing tengan. Jing tengan juga kamat, jing tengan jong kado. Ke jing tengan juga ka mensim. Ladang ngem tip dah kan no ka badai am ngila ban yo ke jing pensai. Ban yo sika bam dei ru. Tading ta fi kena samla yo bon. Tang ba la shio I yo breu bo ba breu. Ni kum Shahrukh Khan tai deh. Kamut lah bas. Tadi ta ni hab baso tu igi sur ke jong play ro. Amen. Marba dah kam dei no play am jenjar ke jing am ta kadang ka abang fi ke singi ba khado liam ka babel ka ong ba kidan kadur ke jinglong riu play. Sudan ke jinglong riu play riu niam deh. Regi balen no ka bor jong kai kita wujud tre. Pet no laki. Marba usaitan am unwan pen artetian bi fi. Fiat teng ha ke jing unwan pen artetian bai ong ni la fi sakri play fi mat jing kan ini. Slet no dini idea kan ba ong ngai fi. Let no kum ni. Tadi ta ka abang fi ha fi don ne ka ketien ke jong play am film dan kam you know fi kren ketien ju play ka long ka wat lam. Amen. Jimpun syai pen kut bai. Kibor jung boman barok pendekut baik. Bahkan mau kan dia kau lightly kijing pensoi barok lightly kan mau kan dia busaitan pun kam artli dalade kau kijing pensoi pun kam leketin jong belai. Kau uang lada medai pun artin lada medai pen kelakpu. Jisu on proof medai sia kun belai proof. Lada memla kau memdai. Pistuam tu Jisu lada wong hap ni itu video syaitan mengadai ngam dai. Lada Jisu biat pulangat. Tada pihak ban so tu ila dia fidegi ai. Amen. Soitan nomi sakri blai ni jing duk bala palat ni jing kerdu tang ban le cepe study tentang habia kejap baik ni kenyok la biang som lahing sakri pej mencari sakri pertai jing pahu la palat. Pun aku itu ingam tani perstuar ingin pertai ni jing pahu menjadi problem tu itu mas sakri blai mas sedang ni lawan jing asibun. Oh very good. Mar kata kadai interview ya fi nyok kapus bah. Mar semenrong kono kapus dan interview dah. Habdan habsong written exams ro. Tadi yang tahu syaitan orang bah. Dalam medai itu proof. What you proof ila dia marfidai hero. Amen. Fidai yang kun jong try. What you artian ba fimdai. Ha. Takadau. What you artian ba utrai. Te udan umdan. Tentang syaitan cuma boleh mi boleh mi semua siapa boleh Quran dia meh. Mungkin kawan berkata tentang Gibril am ki artian nak. Ti siapa yang boleh ngampot ju ide. Ni ngam baju snow ika kata kasur ke jong blay bokran re kwa bano efi pia bante bo blay dan ba pipi degi khon ke jong o. Amen. Kawat lam to lightly kita jim shoy to ngatip ya tip ika ta to nginya place ka wepat maka ketien ke jong blay padam nalor ba kadai ka ding nalor ba di terndam nalor ba kadai ka white lam kadai ru kai kayit kemi to pule bat ngane ka por no Jacob iwe arfly ka babel ka ong Naba lada uno ru ulong sngau ya kata ketien bat unong le une ulong kum ubreu uba khmi tho ya ka khmat kamet jong ha ka yit khmi u khmi ye dan kam na me ka yit sipe yit na manu kham dan kam ha ya ka yit shinrang kan thai shinrang man ta apa yang senyu tentang shinrang dan kam ya kata ta ka yit sipe na la biang kan thai bat mar kan thai ka khamlong special le Takadau hap sinak yit bahaya. Takadau ki nong sinak yit ki nong mar bun ki kentai. Hakali rah bu yit tu cik apa. Jadi serang tu bu yit you pintu po son siat ma.
Athray John kam mental son shit ba me lights nan man pe marble hap ta lipstick dan kama ba fitem nam mangi am haga jinglong man si ngi de ka kan thai da takada ngi de ka bright ka jong jisu tadi tang dan kama ga yet tarang ngi haban check il de man laga ngi haga yet ba ga yet ka de ka tin ka jong play amen ubri ba mi la ka mi bina yeng klem pe yet am ngathray am ba kata ka de ka jing si sha ba ngi kum ki bangai ai beng non ni ka yet kum hakali ka don ka yet takada ngi haban pe yet yala de hayeng hang no ngi haban ra ati yet man laga sngi kum ki bangai to ai ba fin don ni ka tin ka jong play hakada no jong fi man ka sngi amen check namar ba ka yet ka pani i fi long way ka tin jong play ka pani tho fi de way Kaktin ka jomplay ka pani pi da ka don ka jingdu na ro pia wan pen bet ta daw la da pi jaing pi le amno pi nyat itu ka nyet na pi pen khoi la de na ka ke mat amon na nyat chwa to in mut ab da khlong chwa next yo ka dor tet pen bet chwa finum pen bet ya ka yet mar bole ta du bet ta ding ta la dang yi bang ngi pet ya ka yet ka long kum tang ngi haban pen bet ya la de amen Hadang ini banang bah bantok. Ni payah kayet hab kelab umut film deh. Come on, ayet power you talk. Hab ong yel deh long bantok. Wajud nang tan bantok ketian. Wajud nang tan ban keren ki ba pensusi na ka ba pen tharai snew na ka ba kumtam na ter. Hab pipuli na ketian cublay ka batay baka keren deh. Takada hab ketian cublay kong adi hab correct feel deh. Ketian cublay wajud bishar. Di tentang lak bishar tante. Boleh orang ngau bola tip lendong sedong orang ngau bisar. Pi tip tangga ni filai bisar. Dina. Boleh dia buat tip lendong sedong ya kecil macam bisar ni. Oh ya ikon ya. Malai kelapa mot. Usah bisar lah tempat bisar mentah. Dekat tahu dang ai chan singi tip belit just sing. Ai chan singi bangin syakri boleh. Ai ngi kapam kadi. Ai ngi na dong sedong kecil dan kam bisar ni. Uap ikapor. Tading ta utra jungi bisar, tak apa mat ngirungin bisar dia. Hab ngibelian bisar ketin cublay kawat bisar dan nai bisar show lah dia. Mengai mat buduna, mengai berbakal mat, mengai mat ba kong tan, mengai mat busu keren ni tentang mengai na ba su bakal gaji. Tak tahu, habis pejak kayet, fi correct ilah dia, amen. Kerkot absa kong namar ulah kmi tu ilah dia bat ulah let no, bat kumne ru ulah klat no, ya kau kumno ulah long. Rejar ubay kmi tu siya kata ko hukum ba janay kaba kajong kajing pelai lut ba kaba yaine unekan haba umlang unong sngo ubaklet no re unong le ya kata ka kam ulong ubasuk hakata kajing le jamu kamu ladangi korek ele de kat kum kaktin ke joblay ngilong ki briu ki blakar ku amen fikana melong blakar ku taraw le e kay waktin joblay ong shule abet haleluya. Kadang tu kecilnya tu isian bau dan tau kena ulit sesenang, ulah yo syuti portelang ulit sesenang, baca senang sistem dan internet dan dan tu pait tu senang. Wong pait nga kwa tip Bible lah teh. Tu pait wong pulih tu ke Bible. Pulih hentam wong am stok ni ke Bible. Kam dan jimut ni ke Bible pispak pulih ngam sul tu. Tu wong tu kata labiang. Nam stok tak labiang. Tadi nang ta hagawi ka sngi wong yu tau kun. Ai kun ki tong sa ni karo. Uli station tong da karo teh. Mare. Bakata kata karo kadai ka. Karo ornga ta bu tap ornga em tu em. Ong ki tong ni karo. Tong da karo teh. Ngat hi. Sipang la da pakai mare la hoi la peilut kadai ka kenjak khom tu. Siraun pit la put cek. Lalu pit keme tong biang kata kan sao sin san sin em lik tong ko ngo itu pait ri ong ni pait te biet shan ni pait pa tong minga da kan ni kho ka pa pe ni pait biet na bi pa penstam minga tor shor nga bole isi plat na kun kse wan sini senong ruke pi ya ta wang me i ka ro ong i ka ro ka pa pe wang wo me kham pe ba ja yu to ro pe ba wong ka di ka ro i da kan ni Om kempet ba jaya tu ro. Kulam kata, om pait me bamat la.
Mana kayong kelau mentah pe kelak le. Oh, ya deh. Kelemngat tak tang bala khutnya ka kana karu. Amen. Tading tangi pule ka ktien jo pule le singim su tu pule ka pule khoi la khoi hi. Roi trai. Ka ktien jo pule kan pen khoi la pen khoi. Pule la ka pule la lam ngat lu. Ada kan pen khoi. Amen. Tarap teng su tu pule ti pastor syukran ni kayak gini teng ka bounce ni tamat sengap. Tadi kita habang isngap ketin jong belengin khoi la ka khoi. Kanon ka way kentin ka bantai dan ka way ka puar kan su. Keta bet pen kela bet. Amen. Tadi kita ai ba ketin jong belai. Kan long kum kata ka yit khmi ka ba phi khmi ba phi pen bet lo jong ka jing em ba ngai ka ketin ka jong belai ka pen khoi. Amen. Ketin ka jong belai ka lom ka syarat. Kalom gai ka syarat. Ngidon kam ya ka syarat ngidon kam ya ka light. Sam his pak nice pak san om ketin jome galong gai ka syarak kijat jonga bagai ka jing syai ka lenti ke jonga lada film don ka jing syai fin yai kum no ngai si sien ni le jing lap em yai ta ka lenti nong kendong le la yai ta ya pun ha yai ta yai wakti slap ha kum ne yai di yai na yai shu yai antat ngali damiet kum imat ba yai antat le tangi gulong ba pernai mau tu ngayu ba intu mas nyu jeruk ngambai kat tu put la jasakut sku juti sepa. Ni yung asyat kela kan itu. Lalu antar tapi sih pernah ikut mau teman dia kaketi. Curug minta. Ada. Ya senang ta. Delapoy ha jaseng. Siut podang keren sebelum kumnor nadien. Ngalapong lak kendong ni. Kita bersong nadien itap nak kawang ada. Boleh. Terliam. Terliam apa je? Terliam apa itu? Sebut terliam. Baru ya berdum itu tu. Ya bahasa itu ulang tu deh. Pihak apa miat temtip tu ya kaya. Tadi kita, abang jing sai ngilat nak terliam. Abang jing sai ngilat nak khti. Ubriu banyak kali, lada dan jing sai train poi. Saya tak lenti kemud banlet. Nya bahasa lajong. Sebab dia beri tu kan nyak bah sebab dia beri tang surok bypass ST mah lah nyak bah teh utai buan atai tu mui usi merong site bi bit dem pinai yo mano ba bakalang ta bakalau tu ya rong site dah bakalau pi na kumpul melat tu ngam tip saya kalat tadi kita kajing musuh bun sing ayat em penting ilai marek kum tu em kalau kensan kelenti kum tu kelenti bam juya itu karyat sudah seti. Sisi ngelajar kum tak don seti sepawar mare ya itu tu kalau kenro kum tu kalau turning kum tu karyat seti. Tadi kita habadan jing syai ngim ya antat. Habadan jing syai ngitip ngibu kejat hai. Amen. Tadi kita lada kam dan kekhtian jong blai ngi antat em la yap tat. Tadau ka igi bangilek ngi hablong spesifik ba. Kekhtian jong blai ga ong ngilek. Ndai ba ong tip syu antat. Ndrai ngakwa banong fi habangi don ni kekhtian ka jong blai. Ngidon ya ka jing syai ka jong blai. Ngidon ni ka touch, ngidon ni ka taka syarak. Ngidon taka jing syai. But habang ngidon jing syai ngi tikena ngi let chai nang ni. Tikena am let chai. Bun kibri kim tikena poi benang ro. Ngaram don jing syai na ktien jong blai. Ti poina. Yo salit rubiang hi. Ka benang vi mi yo salit la ro. Fi ab yo bi kum badai ban yo. Amen. Tara fi don ni ktien ka jong blai. Fi tip, fi long shore. Mangan poi. Marka ktien jong blai ka ong kum ta. Tadi kita ngihap bantip ikhtian jong blai. Amen. Marka digai ke syarat. Kekhtian ke jong blai ro kalong ke jingbam. Dan kam nam jingbam. Iwai Petros RR kalong kumno kalong kum kata kabas ngor kadut ya no. Ya tegi kelung badang syuka. Kelung badang syuka lada imdi idut emin pang stambat. Pang ayo? Pang jondes. Dan kikimi kiba kai kelung tu bo kimla ai bunyam kelung sipang la stem. Apa isi ICU? Isnai bahayaki. Lagi kelung ki bamdi idot am kin pang stem. No kristano bamdi ikhtian jong blai pang stem bat. Tara shu plat bijing lim kebakan zaman siam. Shu telat ba imadan ha ICU bat. Wan jim persoi tok la kararam. Dan kam jim persoi bahap dah kenyan. Syong tok. Tadi kita ko abang fi la da fi don ni ikhtian ke jong blai. Pi sngo tu.
maka no ka day ban bam, ka no ka mam day ban bam. Tading tangim la, man shu bam bet namar ba, ladang ngim bam ya ketin jublingin telot, pada bangi telot kum ki kelungin yo pang stem. Badeng ta ketin ke jong play kong Hebrew san kat ar kat saw ong ba, upol Ukraini gini gi ong ba, pi dapat sisai kata ke jinglong rniang ke jong fi, la yo i siapa, fila teman ha kata ke jinglong kristan ke jong fi. Fila day belong ki nong hikai, henry fidang ya di isa ada kadut deh. Haba pet ya kerta ke jong fi, haba pet ya kata ke jinglong kristan ke jong fi la aslam ha, henry pi pot fidang long ki kelong. La day ban long ki nong hikai, la day ban bam da kata ka ba henry fidang ya di isa di dut. La day ban long ki nong hikai ya ka tin re dang di dut sa ong upol. Tadangi imde yutong misilong nong yo song re to ai bangin san ro ke jinglong mesim ke jong. Amen. Nada long kum da don kulung teng tu em ki don ke jing stam da kamat juki. Kedap khat arsnam em ki dang long kum ba arsnam. Kadon kata ka jinglong, kadon ke jing stam kamat juki ba bon ki kristan em ki stam de. Kadon ke jing stam ke jing pang ba kenjam mesim em. Ba kila san sisa kila he aga jinglong do ke jongki aga jinglong kristan re jinglong mesim ki rit palat. Kadau ko long ba kim yo ya ke jing bam ga badai. Subang bam jatha man ke sngi trai. Man step kiru jatha. Damit ru jatha. Leit restoran ru jatha. Fin leit try. Restoran dan nak tang jatha. Fin leit. Tang jatha we. Hakaba kenjat do em nginom tre dia kata. Dia pun ki brio em haba kenjam sim ki bam me jatha ru. Jatha bam. Jatha. Meski men mit man katayo. Jatha bam jatha taga daw shu dai tha be tadin ta bangi bam ke tin ke jong play don ki bri ki ong na pastor nga subang pulitang la ka sam bam ja dai tha kanot li ki items ki don ha tin jong play riu pun riu li ki item Pilai jika jing kawai riu pun riu lagi item terkadang do Genesis, Exodus, Leviticus jing kan bam lut kan. Pilai jing kawai fi kat itu tang situ jatha terai. Jali ngata ba. Babam jali dia tapos nukupo fi mat. Babiang itu unte. Sinan tu imam iwan sane yang you Indians you eat too much. Why? Dulu itu. Kaja ka pulang ka bahaya ka to dulum ba ba. Mai bam tang di peanuts. Tu ka memang su bam ti tu kum kameu bam kum no ka haya ba ne. I eat to live. You people live to eat. Ngabam tang man em people em nang ka bam. Tadeng ta habang ila isin kawai ngem stanat bam diat ni bam isibon. Dena? Kadon yar do rus do aing tu bam lut ke jaru khat bi bajal li bajak pulau bajai bam lut namar yo lut sibit mlong bam lut jai dos yar la ka jong jai do mesin ka do blang le khat lut malit jing kawai tadi ta kwa nong fi bam ketin chu blai bam lut amen khat chicken ton bai khat do lumba bai pulih sibon amen Pulih baik nak duk Genesis duk kitab Jepun pau. Tadi tak apa kekhtian jong belai kan long ke jing bami. Itu ngila pulih kan kapor we korin malai ke khot ke baar. Ngala jup sa jup ja ya pi da kedut. Om da ke jing bam namar pimla ban sya ya kata. Wat hadu menta ru pimpatla. Pol ong ni ngala besar ya pi. Hoi kalau dia siapa dengan ai dut dengan ai you kam enrei pimla ban pediang tu ong tong ngan ai da ka dut ya fi. Tambah kam dei ban di dut sa kan. Amen. Tarau teng ke jikai bang ikai ni ke tan. Teng bun ki brio ki da ngap islong. Tan. Badeng ta bang idon ni ke ketien ke jong bleng idon ke jinget. Amen. Ke jinget kawan kum no. Da ka bayo snow Bada ka biyo snow ya ka ketien ka jong blai. Amen. To ai ba findan ya ka ketien ka jong blai. Ka ketien jong blai ka dai ka wat lam di ternam di way ka yit kemi ka ding syarak jing bam. Ba ketien jong blai ru ulang usembai. Di way usembai. Ngi puli we Petros lomba nengkong du ka arflai ka ong ba. Balapan ka arsin ngi
na utau sembai jong blai usembai ubampot kamut ngikela kabamut kadai namar usembai udah usembai yo umde usembai bahe au di sembai terso ba udah usembai ubam yap ne basap habala pen khar si ni fi am no sembai basap ndrei ubam sap da ka tien ublai ka ba embat ka ba yaisa naba ka do baro aku mu plang ka buram juga baro aku mu sentiu plang utau plang uyap rengkiang botau sentiu uhap no ndrei kata ka tien jong trai ka yaisa bam jukot te ka ni kalong kata ka tien ka balaya thu khana ba bhafi lani translation kong ni te ka ni kalong kata ka tien ka be thu khana ba bhafi kam dei ka tien be thu khana dei ka gospel ka balaya lap yafi amen tadi ta mi osong ka tien ka pen khar sin ni haleluya ni osong ka tien uni du sembai ubrio ban pen khai kon don sembai no khpa habrung ka kemie ban pen khai yu kon reu new sembai no khpa u reu sembai na ka tien ka pen khai ngi na o amen badeng ta ngi dei ban long ki ba khong ya ukpa senat among like father like son like daughter like mother tading ta ai bangin long ki ba khong ya u ukpa Fidun kong kpa, nama lapan kai fi na ukpa, na utau sembai bom sep. Bat nganget, bau try on ahingi ke bor kat bagi dang yo sngoy ke tin ke jong blai. Nama bangan syia stat kendiat bat kata kalong balai bangi don kam ban yalap kidan neutral ki daw bangi hak ban yalap ke gospel. Kawai kalong nang hak ban yalap ini ke tin nama ke tin ke pen kendo ya ki breu. Amen. Tera pihak ban bet nomor 2 sembai pihak ban nilap neutral ki daw nomor ka daw ka ban kong kalong ka pen kendo ya kita ki breu da kata ka tien tadi inta ki kam apostol nomor 8 khot ka ba khat sau do lai punyo ba u Petros habu yalap akan ka singi pentekos upenon kam kendai teli ki dekhot na ka testament ka berim ban pensisha ban pentikna fin pe khat sau do lai punyo ka dei arpulai teli ki dekhot kendai teli ki dekhot upenon kam ya ka ketien ka jong blai na ka testament ka barim upanon kam ki testament ka barim kita kinong itu ulpa jong kinong itu ulpa jong ki omta kam dei komta upanon kam da ka ketien tading ta bola pen sngow in ka ketien ka pen kendo bar la pen kala hado lai hajar ngut kita ki men sim ha ka sngi tading ta ngiron kam menyalap ya ka ketien da ka ketien ka jong blai tamar ka ketien ka pen kendo kata ka pon ka meneng kong ka baar ko ba omentan ba nginget namar ba lapen sngowi ka ketien but habang yo sngowi ka ketien kani ka ketien kade ka jingsisha bal ka jingsisha ka pelat marawi ki babon ki breo amen tada habang itu ya ka jingsisha ka pelat lo yangi yones pra lai pu ar bar habau khon pelat lo yangi da sisang long ki bela lai lo badeng ta ka ketien ka jong blai ka le ayu de iron kam menyalap ya ka ketien ka jong blai namar kani ka ketien ka jong blai ka ketien ka jong blai ka le ayo ka de ka jing pen khot ka wan ka ketien ka jong blai ka ketien jong blai ka pen khot te puli ar ko ren nong nyo ka de khot ka baning kong ka ong kom ta ba ka ketien ka jong blai pleng ka wan ra ya ka jing pen khot namar kata haba ngidon kini ki jing kular ko ki hap tongin ya pen khot no elade na ka jing bit ngit ka do ba ka men sim da ka ba penjanai ya ka jing khot ha ka jing shep ting ya blai tading ta habang yo sngowi ka ketien ka jong blai plan ka ketien jong blai ka pen khot yangi kumbau tu khna maneu le ya tu ka ru ulet ban tong ya tu ka ba ka pen khot de ka ketien ka jong blai ka pen khot ngi na ka ta ka jing pen bit ngit jong ni ka do ka ba sao ka ketien jong blai ka le yo ka ketien jong blai dan kam menyalap namar ka ketien jong blai ka ai ka jing pen scam ka ai ke ya ka jing pen scam tengin pulih ka ni ka por ka sti ka ban kong sha yones long ba san ka ni ka khot ka ba khat lai ka ketien ka jong blai ka ong iwe yones san khat lai ka ong yakini ke rung la tho api knang ba pin da yo tip ba pi don ka jing embam jikot ha pi ken ki ba nget ha ka kerteng u khon u blai ka babel ka ong hang ni ngidon ne kai bangin yo tip bangi don kai ka jing embam jikot kamut ka ketien ka jong blai ka pen scam yangi tading tang kwa banong ifi bun ki briu ngakli kata ngong ifi tikina diam po sei ong itikina po siya beneng tonga ai ko ka dekat ta la sa ka le
Orang aku ikut dekat man pensisai kata video poi beneng. Kim tip. Teledas ong ni batai start. Ta te la duk man siam rita ibreo. Tading ta habangi ngi ong bangin poi sya beneng kamung ipunan kam kini ki dekat. Tading ta ketien ke jong oblai kapen skam ngi pleng. Bahabangi ngilet yang ne ngilet ngiyo e ke jing embom chukut bangin let chabeneng. Ketien jublai kapen skam. Ketien jong oblai kapesan. Kapentengan. Ka ai ya ke jing pentengan ring tau pol habau tho igi shiti upen kan mau ya kan ka wei ong ya ke shiti ke jong us kinong Thessaloni ka shiti ke baneng kong shi Thessaloni kan ni ka lunong ka ba sau de khot khat pra wong naba kum ta tu finia pentengan paralok da kini ki ktien kamu ka ktien ka jong blai ka ai ka ya ke jing pentengan terau dan kam ban ya lap ya ka ktien ka jong blai ya lap Namar ketien ke jong blai ka ai ke jing pentengan. Amen. Pio jing tengan nam pio song ketien jong blai. Tadeng ta ngong pi mene. Ba ketien jong blai ru kadai ke ka pensi sai ke baro. Ki kam pilih ni ka por ki kam gel nong ba khat nyo. Ni ka khat ka ba khat wei ka ya thu kumta. Kini te kilong kita ki ba kam don akor bani kita ki ba na Thesal ni. Ya ke bela pediang ya kata ka ketien da ka jing sngola kloi baro. Halagas ngi kita yit benia igi jing tho igi ni ki ru blala ong kumta ne em. Kabomot haga ktien ke jong blai am kini ki bri habalaya lap yaki habalaya lap do pol ki wat benia ka dai na kam dai malagas ngi ki kran ki wat dai nam dai ne ki shukran mer ne ki shutok shukor am ki wat ka dai na kam dai. Tading ta pleng ke ktien jong blai don kam benia lap nomor ngi lap yaki jing sisa bagi bri kinyo yaki jing sisa. Amen. Badai kita ketien ke jong blai ka banyo ko maka kran mentan ka ketien jong blai ka le yo ka pen khai ngi kan. Amen. Tadi kita sin mela khang im dei sho nagane ka perthai ngi dei ki ka ne ka perthai ngi ka lalong dangi ki strangers ki nongan hap ong ketien ke jong blai nene kita ki pilgrim ketien jong blai ki ong nongan hap iwi Petros no baar ka dekat ka bakhat wei ka ong ko he bait nga karpat fi kum kinong wan hap bar ki pilgrim ban kan dia no na kita ki jingkwa barai ba kan jado ki bile thama ya ka men sim kan mau habanginon ni perthai ngi ki ki strangers kinong wei kinong wan hap tarawat num kmi lenti ba ki perthai gin sto fi ngilom tu ki alien bawan na wei ba ka perthai sto em ki pe yangi ki ha ki gini ha tarawat no expect ki bru gin sto nat fi Hafidan ni ketien jong blai. Marka long pelalot yaki. Amen. Amen. Iroi. Fidan ni keding. Fidan ternem. Sekali dah. Kawat nanta. Kayet nanta. Kesyarak nanta. Kaya dah. Sembah. Angin fidan ni kini. Kamu fidan kam kijin kam malakas ngi kijin imjafi. Kene kene kabadan kam fidan malakas ngi kijin imjafi. Amen. Tadau sim kiaun pulih ketien ke jong blai. Do fi pulih ketien jong blai da duai. Amen. Duai. Nai pulih kum tu duai. Pulih ka am da kata kamen sim. Si on ketien pareng reverently. Fi pulih ka kum bakar galong kentang le. Fi pulih ka ketien ke jong blai pulih ka am kum ba ngai ustunat banong kata pulih kum ba piwat ya ki cikular. Fi ketien jong blai. Namar baya ka kino ki mau koridor am ju don hapo orang kau hadon bis kandau tak hapti. Amen. Ti ektin ke jong blai. Bari ka ketien jong blai gula kran ha ka bari utran ben pau fi tak rafio e ke jing percai na ka ketien ke jong bangangai ketien jong blai ka dolong ke jing kar khu ya fi but nangai bu blai nang ai ka bor fi ngas ngo bangin ya duai ni ka por bu blai wan ai fi mun sim ba khu ya fi pulih ketien jong blai fin sung tho. Amen. Bona i pulih ngam su su de kam sai tang pulih phang la poi se de ka jimut perkhat Kamrung deh, ngini dua yang ni keski bu traun ai fi ka bor. Amen. Lam yang tra Jehovah pilgrim limba ka perthai langit lo try to ai bo tin yang ada
ai ngan đi ca ca chính yêu lấy ngăn nong slang su ai ngan bam na mana goes fel but nuk fu ca chính em ru kat bangayem ngan nom than nom slang su bangayem ngan nom than nom slang su on da boy harod wa Jordan jing chap tim wan ai kan wan ling ba jing at thil long i trium jisu wan ma mi bantan hallelujah hallelujah junam lang hari kanan hallelujah hallelujah junam lang hari kanan hallelujah hallelujah junam lang hari kanan taburam le ai bengin long sha ta ki kristan ki badap da kani ka khtian ka jong play mangai hakani ka singi kani ka khubor kani na matan jong pi mangai ne ka khubor kan long sha ka jing ka khu ha ka jim ka jong fi hebo try un pendap ya ka jim ka jong fi da kani ka khtian ka jong try hebo ka khtian ka jong try kan tho ha ki jim ki jim perkat bat ha ka donut bat ha ka shinter ki jong pi ngai hang ne po ngai bandwai bangin pan ya ka bo nu sim khu jong try mon pendap ya ka jim ka jong fi ba kani ka khtian ka long sha ka khtian jong ka jing ka khu ka khtian ka ai men sim ya ka jim ka jong fi we pi we ha kani ka singi ngai la ne po bandwai pa jim ba baneng long phoi ka teng ka joming wan khma ka jomin porting jesus christ no panim jingi flying ai ngu sha ko try jesus ma ai ko try ka khtian ka try ha ka jim ka jingi we pi we ka try ba shi sha ko try jesus bangin long sha ka try tang tang nong sngo ko try ngin long ru ko try ta ki nong le ko try kani ka khtian ka jomi ka try jesus ba shi sha kani ka khtian ka jomi ka try jesus ka long ta ka jim bam ko try ha ka jim ka jongi ka try ka long sha ka try ka ta ka ding ka long sha ka try ta ka ternem ko try ka pala pruet jin ko try jesus yak ta ki mau siang ko try jesus ba nge sha ka try ka long ka wat lam ko try ha ka jim ka jongi we pi we ko try jesus hey bangi la ban ye le per sha ka try yak ta ki bo ko try jong ka jing dom ki bon ban ye le ko try ha ka ta ka jim ka jongi ka try ai ba kum ki khon ki bla khat ka teng ka jomi ka try nge ko try jesus ki long bla dap ko try da ka ni ka khtian ka jomi ka try ba ka khtian ka jomi ka try ka long ka khtian bla thok ka try ki jim ki chipar khat ba ka de ka don ka jongi ka try bangi la ban kren ko try ka ni ka khtian ka try jesus ma ka le ka long ka bo ka try ka long ka jing ban em ka try ba ka long ka jing em ka try yingi we pi we ka try ban ngi ka try ki bla khat ka teng ka jomi yingi ka try bla khat ki kristan ka try ai ba ka ni ka khtian ka jomi ka try ka long ka jing shai ka try ha ka jim ka jongi ka long sha ka ta ka jim bam ka try jesus ka ba ka jaman sim ka try ka ba tei ka try ya ka jim ka jim par khat ka try ka ba tei ka try ta ka jing long man sim ka jongi ka try jesus ka long sha ka try ka ta sum bai ka try bla hap ka try jesus ha ka ni ka jing em ka jongi ka try ba ka ba sei ka try ya ta ki sok ki jomi ka try ha ka jim ka jongi we pi we ka try jesus nga ngat sha ka try ka ni ka khtian ka try jesus ka long ka khtian ka try jesus try ka ba ai man sim ngi we pi we ka try ma ngin long sha ka try kam ta breu ba sta ka try bla tei la ka ying ka try jesus hello mau siang hoi ka try ki slap kin wan ki jing slay kin wan ki le air kin wan re try ka ni ka ying ka num kalon ka try ma di ma me ka try ba klit tam e ha ka jim ka jongi ka try jesus di ma me ka try ka kut ka ba scam ka try jesus but ai kom ki khon ka try ki jong ba klit tam e ka try nga ngat ka try jesus ma pa chat bor ka jim ka jongi ka try ma ngin long sha ka jing ka khu na ka ta ka kerteng ka jomi ka try jesus try ngi ai ngo na ta ni ka khtian ka jomi ka try ha ka jim ka jongi ka try ka ni ka singi ka try nga ngai ka long ka khtian ka ba khta ka try ka khtian ka pen kan do ka try ya ka ta ka jim ka jongi ka try jesus ba kum ki kristan ka try nga ngat ka try jesus ngi long bla dap da ka ni ka khtian ka jomi ka try ngi long ka jing ka khu ka try ngi long ka jing shai ngi long ka mlo ka try ka ba pen bang ka try ya ka ni ka perthai ka try ngi na pa ngi de ra ngi ni ba jesus christ blo nong pen im jingi amen ngi ngat sha ka ni ka khtian ka long sha ka jing ka khu ha ka jim ka jong fi but
pendap ya lede dengan ketian ke jong blai bam dengan ketian ke jong blai man ke singi ha ke gm ke jong fi kum bagi don kami ke bam ke baken jado ha ke gm ke jengi man ke singi a bagi don kamro kini ke bam ke baken jam siam ke batei ya ke jinglong men siam ke jongi ke bawan ra ke jingi dei ke jonga ba jong blai kam shajan banganget syangan ke ketian ke long ke jing kerku banganget ru pinda le no yang ni ke ketian ba finda pulino ini ke ketian naduk ke singi yo dona pring jong firo akan ke singi yo vidang kwa ke jing slong ne fi kwa ke jing doi pila man phone ti number ba fi at screen ki jong fi le ne fila man kan do ingi shani ka office jong ka potnet ka badan apa nang thama nong kriam ngidan hakan ke jaka naduk ke singi ba ar hadu ko singi sajan naduk ko po khawi be jim step hadu ko po re be je jan miet wan man ma ke jing kerku ke jong tra te tado be sham yang pat hoi pat ke singi u ble ke jing suk lor kan ba fi baro amen